Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahnyotep Integrated Territorial Organization Sengkemir hene kasni kalalit IT kadorkhas shaulat kajalla usatya pal malik. Ka HITO kalaya kendu yaulat kajalla bantu kelar lam halor ka jingdon kam ya karai bat bantung administrator no hapdeng kilai tali ke Autonomous District Council kabukentup ya ka khasi jantia bat ka Garo District Council ban pentrei kam hendriu benai khnang banyo ban IT ya ka audit ha ka bandar lang ka geotax press clipping na po ka comptroller jong ka CAG. Hakani ka jinga kandu bat ulat kular ba un sa shimkhya bat ay yakani ka special audit bat un pharu shaw menteri rang ba ka jalla. Minta kesini, ini ka seng HITO seng me, ila wan menye kandu yo governor ban ay kan ek dor khas, halor ban don kam ban resolution bat ban appoint administrator na hapo kini ki lightly ki autonomous council ka ba kontrol ka khasi jengtia bat karo district council ha ka ban enable ban sendriu banai bat nang ban yo ban submit ikan ek audit bat ha ban don nang geotax press clipping bat iga na pok controller jong kan ka CAG te nila refer ya kan ka governor communication to honorable chief minister handai terik jun apa ding ba jong ka press release ba ar ka shithi ki bangila de I just nam how handai terik nai September arjar ai bat nila pun kan mau yang ya kan ka shithi bungi na po MHA haba ya dai ber ka agreement ka instrument ban implement ban ya ha ka ba ya dai ber ka khas state te kan ni ka jingi kundu bulat te ula ai ka assurance un shim kya ban ai kan ka special audit bat ula de haru chief minister mentau chief minister bang ban sekali spin ula wan governor sempat bu kin se keren bat ula ai assurance su ba kan ni ba la don kam hiru ya ka administrator role hapo kini ki lai teliki dis council te balingi phai khmat second ne bare ngindal apek kastit dan ne ha dis council kimdan kum ke NRGS bakin dan ni ka third party audit dan ka social audit kablai ka long lengkar kabayai lai te tan suban highlight kindian bangila lap halor ya kan ka sanspa indriu punyu crore sanspa 71 crores kani kadai ka jong arajar kasan hadu arpo kabamla ban kabalais pa ar kala dem ai ya kani ka fund total funded alat ndai ka non submission di UC pat kadai hadu ar spa 100% points and crores kadai halor kani kanong rim nila ya kentu yulat ban sim khya no ubut lor kani ka phang khnang ba kadis council la dei no ban depolitize no ya ka bahkan dei no ka partyless indai shu ka party ka ban ya mi nong mat do politician kan dei bit ka traditional institution kum dei shu ka diki ban ya kon diki no ginu political parties ne ko ka dis council wong hoi ka ai ka no ka shithi ka no ka dor khas bagi ai hu ula pai sapo chief minister la ka shong be chief minister na kan jong governor ka ai kabangi sa pak man ko ula ka direct kabamut liwat dia katur kadum kabangi dawa ban intervene la ke sai kan diga pai je nakaleng governor ngatrai la ka ula ai ka tu jingkular ba unle be ya ka kabangi la ka